kasap jong ubriu ke jupau perthei lada udon kamon bat baskem ke jingmot ke jing perkhat hangta kam jule no kanu kasap wat la shibun ki jing kidon henrei kila ban pendep hok ya ka ke thong ka ba kilabu de parlok menta kasngi kat bangrang yai na ka wei ka surok ka bawan na siang sya sning ka bayai langba na ka mau hati area ngalalap ya ka wei ka kali ka badon hakan riang surok bat habang kumpet ya kani ka kali ngala ipla si kadai namar dang nangkong ba ngayu ya kani ka kali nakmat ngai ba kadai da ka durjong ka jim henrei andang lapoi kam sedin dian ngala kumpet ba kadai penban da ka utu de kala penlong yang bangan yang ha kani ka jaka bat bangan panjing bit ni try ngakwa ban sondur bat kani ka kali henrei andang ilai kren bat ine try jong kani ka kali ngalayo sngu pun ban ya ka jing ya thu jong ka balong phla namar ya kani ka kali la shna hi da utei utrai bat ka jing ban sngo na kaliang jong utei utrai ubala shna ya kani ka kali ula karpat ru na kibriu kibadon ha ka bor bat kibadai kmi ya kibriu donsap kam tam uloong balada ngan shna ya kiwi pat kali ngan shem jing ha ka ban panbiang ya kikot kisla ha ka bayadai pat ka ditiu de kumta ula karpat ru balada don na kaliang jong kinong mikmat kiban betin len tilam ban panbiang ya kikot kisla pat ya kijing don kam lada un penmi ya kiwe pat kijat kali ukloi ban penmi da kiwe ru ki kali te parlok nyu ibiang sakani kawai ru kali kaba itnat syah du grata biriu hapo kari bat kecela jongi kidon sibun kiriu don sam ha kisap shna jing shna kisap hakarwai ketem keput bat kidon ru hala kijong kisap henrei kabasusi kalong wat langi don sibun ya kiriu don sam om syam ladon papek tane bakmi na kita kibor badai ban pek bat ban kentiu ya kisap jongki